Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam jong ka seng Green Tech Foundation ki la tur kynsan sha Secretariat ban rah placard ban pyrshah ïa ka jingai wai ka sorkar ïa ka dewlynnong Lumpongdeng kaba don ha Umiam. U nongïalam jong kane ka seng, u Bansiewdor Nonglang, u la ong ba kane ka kynhun ka la shim ïa ka rai ban shong shah thngan khlem pud sngi ha Secretariat tad haduh ba ka sorkar kan shim ïa ka rai ban weng noh ïa ka soskular ban ai wai ïa u Lumpongdeng. Une u nongïalam ka Green Tech u la ong ba lada ïap ruh kam pher, hynrei lada jia ei ei ïa ki, ka sorkar ka hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Because ngim shym la leh langdet na ka kum. Ngi la ïakynduh ïa u tourism minister, ngi la ïakynduh ïa u director jong tourism, ngi la phah petition sha u CM, ngi la dep ban raise ïa kane public domain. Hynrei kaei kaba issue officially a statement na ka liang government, ki ong ïa ngi ba ngi misinform, ngi mislead ïa. We have the RTI, everything here. Download ki kot ki sla, ki agreement ïa kaei kaba ngi shim ïa kane ka issue. Ai ïa ngi ka jaka kaba kaei kynai, indefinite hunger strike kan ym sangeh. Lah ban leh kumno kumno ruh, kam lei lei namar you are not the right person to argue related to this issue. Like us. Mo, ngin ym donkam ban ïakren shibun bad phi, sir. Ai ïa ngi tang ka jaka, tang ba wat nym ai ïa ngi ka jaka kaba shi bnai. Wat nym ai ïa ngi ka jaka kaba shalyndet. Ai ïa ngi ka jaka kaba biang, ngin leit. Lada pyn ai ïa ngi ka jaka kaba biang, ki lah ban shu tan, ki lah ban shu rah ïa ngi shano shano. We are happy. Mo. Patan ka jaka. To facilitate that, my request is you can just go to the DC office now itself and fix permission. No, that's not possible. Oh, that is the That's not way. All, there are a lot of protests happening in town. They all go through that, yeah, through that channel. I'll tell you. Mo. I'm representing for an organization. Green Tech Foundation is an environment organization. Not a, mo, namar ka mar ïa. Ka petition kaba la sign da u paidbah ka la cross more than 5000 kiba oppose ïa kane ka project. Ngim kwah ban wan ïalam ïa u paidbah hangne, ngim kwah ban wan ïalam ïa ki members, ki volunteers hangne, namar ngi pyrkhat ïa ki nongtrei, ngi pyrkhat ïa ki nongtrei, ngi pyrkhat ïa kiba bylla ba kane ka lynti kan sa kham ïa. Nga wan marwei bad kine ki nongïalam ki kynran ïa nga. Hynrei ka placard ka jong ngi ka long beit indefinite strike. Send this message to the government that we will not move from here. Ki lah ban leh da ka bor ruh, ngi pdiang ïa kata. Kane ka democratic rights ka. Yes. We know the law. We don't Just give us a place to sit somewhere. For that facilitation, I cannot be the one to authorize. Ka jingwan jong ngi mynta hangne hapoh Secretariat ka dei beit indefinite hunger strike. Ka jingshah thngan kaba khlem buh por. Bad ïa ka jingdawa ka jong ngi, u paidbah nongshong shnong, ïa kaei kaba ngi dawa, u paidbah nongshong shnong u la ïohi. Kumba ngi la ong, em te em, wat lilam ïa u Lumpongdeng hangtei hapoh Umiam. Kane ka dei ka indefinite hunger strike. Lada ngi dei ban ïap, lada dei ban jia da kaei kaei ruh, ka tourism department bad ka state government ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Ngin ym khih nangne, ngin ym bam, ngin ym dih, ngin shong hangne tad haduh ba ka sorkar kan ai ïa ka jingthoh ba phin call off, phin withdraw noh ïa katei ka jingai ïa u Lumpongdeng Island hangtei hapoh Umiam. Ngi la dep phah ka jingthoh sha ka state government, ngi la dep ïakynduh ïa u tourism minister, ngi la dep ïakynduh ïa u director jong tourism, ngi la dep phah ka jingthoh sha u chief minister. Sa kaei shuh ba ngin nang ïakren? Kine ki briew nyngkong ki thok ïa ngi ki ong ba ïa u Lumpongdeng kim shym la ai. Hynrei hap kumba phi la ïohi ha ki RTI kiba ngi la file, ka la pynshai ba ïa u Lumpongdeng wat ka jingpynkhlem ding ruh mynnin ka la sdang. Bad ngim kwah ban wan hangne ban ïalum paidbah. Ngim kwah hangne ban ïakhih paidbah da ka lynti kaba jai jai, da ka lynti kaba jem. Marwei nga wan hangne na bynta ki 5000 duna kiba la sign ïa ka petition bad ïa u paidbah uba la khih ïa kane ka jinglilam ïa u Dewlynnong Lumpongdeng. Mano mano ruh kumba ngi la kren, namar ka aiñ hi ka la dep kren pyrshah ba phim lah ban ktah kulmar ïa ka pung Umiam kaba dei ka hydro power plant kaba heh tam ka jong ngi. Bad ka Honourable High Court ruh ka la dep ban pynmih ïa ki order ha kine ki snem kiba la dep. Hynrei mynta da lade hi ka state government ka thom da ka bor da kaba wanrah ïa kine ki heh spah sha kita ki Umiam Private Limited ban ai ïa u Dewlynnong uba ïeit u jong ngi ïa tei poh pung Umiam. Kum u nongïalam nga shim ïa kane bad tdot te tdot bad ka jingïakhih mynta ka sngi kan long beit da ka jingshah thngan kaba khlem put sngi katba phim pat ai ka jubab ïa ngi. Ka jingïakhih kaba shisur shidur, kaba hok bad kaba shida. Ngi tip skhem ba U Blei un ym ïeh ïa ngi bad u paidbah un don ha syndah jong ngi. Naduh mynno ngi la sdang ban pom ding, hynrei ynda ngi poi mynnin namar ngi la sdang ka jingïakhih naduh mynnin hangtei hapoh u Lumpongdeng, ngi poi hangtei ki ding ki la pynkhlem la ki laka hangtei. Ym dei shuh ba dang khyndiat, la bun bah. Te ki thok ki shukor ki ong ba kan ym don kita ki permanent construction, ki jingtei kiba heh. Phin ïatei kita ki luxury villa, phin ïatei kita ki five star hotel, phin ïatei kita ki restaurant, ki cafe hajrong suiñ, phin ïatei hajrong jong ki dieng. Ka jingthok, ka jinglamler jong ka sorkar ka pynishai ïa kata ka jingkhlem akor kaba pylleng pylleng phi thok sha u paidbah lyngba ka official statement kaba pynmih napoh ka tourism ba kam don kata ka permanent construction, kam don kata ka jingtei kaban tih khyndew, kaban pynkhlem ding bad kumta ter ter. Kaba sa pynlong ïa ngi ba ngin shim ïa kane ka sienjam te, lada dei ba ki jubab hok naduh nyngkong lei kan shim da la dei da kawei ka rukom ba ngin ïakren. Bad kine kumba phi la ïohi kine ki sngi kiba la dep, ka long kaei kaei kaba sngewsih bad kaba pangnud ba wat u tourism minister u ong ïa ngi ba ngam tip ïa u Dewlynnong Lumpongdeng ruh la ai lang hangtei. Te sa kaei shuh ba ngin nang ïakren, ngim don da kawei kawei ka sienjam. Peit ko ki paidbah nongshong shnong, kumba phi la kyrshan ïa ngi, ka jingïakhih jong ngi ka long kaba khuid kaba shida. Ngi ïeng beit lada phi ai ïa ngi ka jingthoh mynta ba phin withdraw, phin call off ïa katei ka project kaba phi la ai sha u Dewlynnong Lumpongdeng, ngin mih noh nangne. Ba lada phim ai, une u slap un ym lah ban khang ïa ngi, bad kine ki pulit kiba ïeng hangne kin ym lah ban khang ïa ngi, bad wan sa mano mano ruh ngi long kiba la khreh, u paidbah un don bad ngi, bad U Blei uba ngi duwai bad ngi ngeit un ym ïeh ïa ngi. Kane ka jingshah. Shah marwei kum u nongïalam, hynrei ka jingshah ka long na bynta ki members, ki volunteers, ki nongïalam jong Green Tech baroh, na bynta ki paidbah kiba la sign ïa ka petition, bad na bynta u paidbah uba shisur uba shidur uba la pyrshah ïa kane bad ka sorkar kam sngap. Kumba nga la ong ïa phi, ngim kwah ba kane ka surok kan block, ngim kwah kane ka lynti kan pynkhadngiah, ngim kwah ba ki leit trei leit ktah ki khynnah skul ki kiei ki jong ngi kin ïa sahkut ha kane ka lynti shibit. Ta ka daw ngim wan ïalam ïa u paidbah, ngim wan ïalam ïa ka kynhun. Marwei ngan represent na bynta kine ki 5000 bad ki paidbah kiba la ïeng skhem. Hynrei ngi ïaid da ka lynti kaba beit kaba khuid, ngi la phah lypa shuwa da ki shithi sha ka sorkar ba kin pyndam bad weng noh. Ngim dawa lut ïa uta u 66 ekar, hynrei ngi dawa tang ïa uta u 36 ekar uba ki ai hapoh u Lumpongdeng Island. Te hangne mynta ka sngi ruh ki khlem khot, ki khlem pynshit paidbah hi ruh ban ïa mih paidbah, wan ngin ïa mih, ngin ïa tur, ngin ïa kyndar ïa ka gate, ki khlem pynshit ïano ïano ruh. Ngi wan tang ma ngi lai ngut kumne hangne. Bad u nongïalam ba rangbah jong ngi, u chairman jong ngi, u long ba la kloi ban shah thngan, shah jingit. Te kaei phi ong pat namar na ka liang kiba peit ha secretariat ki ong ba phi obstruct ïa kata ka traffic, kaei phi don ban ong halor kane? Ka long kumne mo, ngan batai ïa phi. Ngi obstruct mano, kumno ma ngi? Kane ka bus mynta phi i, ki wan pynïeng hangne, la block kane, ki kynnoh ïa ngi. Peit mo, lada ki ïakren ïa ka permission, ngim dei shuh ban dang ïakren ban ngin dang pan permission. Ngi la dep phah jingthoh kumba ong ïa phi naduh mynne nyngkong. Ngi la dep ïakynduh ïa kaba dei ban kynduh. Ka jingwan hangne mynta ka long indefinite strike. Ka jingshah thngan kaba marwei jong nga bad kine ki nongïalam kiba la wan ban synran lang ïa nga. Ngi don ïa u paidbah mynta da ki 4-5 hajar. Ngi ong ïa u paidbah shong. Kane ka jingïakhih ka jong ngi, ngi buh nyngkong ïa U Blei shakhmat lyngba ki jingduwai bad ki jingngeit ki jong ngi. Ka jingïakhih kaba jai jai, kaba long peaceful. Ngim ong ïa ki nongkyrshan ki jong ngi ba ngin pynmih ïa ka huri hura. Ngi ong ban long jai jai. Kumba ngi tip baroh ïa u Lumpongdeng, ngi pangnud, ngi sngew ka khia haduh katta katta ba ngin duh ïa utei. Kam don kano kano ka jingïakhih hangne kaban ong ban pynkulmar shnong, kaban wanrah ban create law and order. Ïa kata ka dei ban shai nyngkong. Ngi la kren ïa ki heh pulit hangne ruh, ngi ong ba leh katba phi leh, thep ïa ngi, rah haei ruh. Lada phi rah ha jel ruh, jingshah thngan kan sdang na patok kynmaw. Lada phi rah ïa ngi mynta nangne ban thep hapoh patok, ka jingshah thngan hunger strike, indefinite hunger strike kan sdang mynta ka sngi hi na patok. Bad kumba nga la ong ïa phi, kane ka jingïakhih ka jong ngi phin ym lah ban pynjah, ban pynsngap mano mano ruh. Lada jia ei ei, ka state government ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fuscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India.